Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Komisi benta kajing isno aktilang banyak kon persya na kajing posted uknyang jingpang COVID-19 hakani kejela. U Shongknor jong ka Meghalaya State Planning Board uba lambor malngyang haka sauterek mentau nailor arajar arpau. Ulah Hiar Jurip ya ka COVID-19 entry point kebadan Byrnihat hari Bhoi district. Hakani kajing let Jurip ya uba lambor malngyang la senran langru da co-chairman ka Meghalaya State Planning Board uba hopeful bamon. Ka Deputy Commissioner jong ka Bhoi district ka kong RM korba bat kiwei ki officer na katnat ka kot kya bat na kiwei ki katnat rekam jong ka sarkar ki badan hari Bhoi district. Kane ka jingla Jurip uba lambor malngyang ya ka COVID-19 entry point kalong shibenta ban tepru yi ki jing e bat ki jing duna ki badan hakane ka center bat nakalang jong ula kular bu unya kren ba ka sarkar halor ki jing duna ki badan hakane ka center namar ka thong hi kalong ban yakon persya na ka jing saprang state uknyang jingpang COVID-19. Mentasni kalau shibenta ban pau ya ke jing Mspb yang kejungi mentagini ki frontline workers ngi ba kene ketika way niki major entry point for ka northeastern region Bhoi kejing one sini kalau ban UI ya ki ban snow ya ki jinge ba nakaliang jong ka district administration yakendo jinge ban hoi nakaliang jong ka state government persyang ban le bahatam and then so ko yung jing rong yung kibreo ko kani ka denti haptaw na po Byrnihat kalong de ki 4000 what happening jong ka jing don jong kani ka lockdown iba ka average ka poi no kumnom no haki arpo 4000 tam chisi de nasno ba kadai kacing kit wakia da ka district administration kumju ka sarkar kujungi de ho jung kini kita kiba iwan kanang ban assess dalade ban pet de kai ka jing duna kumno minna ban yarap shu ini banganra syaka sarkar kujungi ka ba district ki pa ban so de kan lo jung kabanta ba how September kilahong ba kamban apan bagid no ne pantino yung itu ki community quarantine center di ba ipanong kung high school kamanta gihapan pakat ka tar kumno banne na bagyong nadu ki class 8 9 saneng ba da simula ban hapan silang no yung class ki jungki kumno ban ulong ikata da wengi kita kamot ikana 7 chapo kinhapan dan hagju hi ko school nga di katakbenta ko mga suba kadi ka tour ka maginya sa kaleng jong ki district ki pagpe ban yon snow ya gajeng ban snow jong ki ya iba maki kiya kendo way naki popet kumli jong ka state planning board kadi ka kamram jong nga bangan ban snow pat ban tip ya ki ba maki kidon kam ban yarap lem ban snow sa score jong government kiba benta kiba prepare jong ali than ki jong hi ngimsim na i bagandan ka ki positive cases apo ri Bhoi re mentang i ba ki positive cases na nagtiyo de kawai kiba iwan banya grand ang basya kulong ba ngimsong kuwa ba kai ka central government kladap ban ai lamba jong ka order ka badangsen ba de ban plat no ya ka anti-state movement but no ya ka jingarong yumi then ay angingi iba kani kadi siya kataga jingma ka crowd na marada pishim katkum ka population ka bangingi dan kadang ya compare but ki wipat ki jipun rio yudan sport retort kamot retort kalong ba kimla shu ban control kimdan shu ki missionaries bagin control de na makata kilap lan
genre la pikhen ya ka population ka mangi kum ka jalang idon idang long tang si pro pakui pagi ban rio ke ni septi yang balada ipalat ka mot kan wanra ka jingya ko nama kum ka na indik ba hepa ni dan kata ka jing semua badi ban ya chua ka jing check ka paka panumpat palat ba nag-still comment kadiban dang parking chua yi kom perkhat pradan hak bade bat kene ka testing nam ta ki break ban sa